ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachimia, Shillong. Contact 98635-67162 or 600-9322-457. Da kispangot ki Khynnah nagasnong umdolun Southwest Khasi Hills, Sapai West Jaintia Hills, La Mersiang, Bat Cleariat East Jaintia Hills, Bat Nalumshap, Langkarding East Khasi Hills, Kentopru ki Khynnah School, ki Bapuliha Auxilium Girls Higher Secondary School, Nong Thamma Shillong, Lembat ki Weipat ki Khynnah ki Blashak Hotsoba, ki Lai Shimmenta ha ka 6th Annual Meet Kam Psycho Social Program Balapalong da ki Sistar Jong ka Jingshah Salok, Celestian ka Shillong Province ha ka Trek Ulber Arajar Absan Kabala Long ha Belfon Lomshap Shillong. Ka Director Jong ka FME Outreach ka Sister Garnet Sutnga ka Badairu ka Nong Satan ka Laa Jing Batay Bat ka Jing Penshai Halor ka Pokso Act Sya ki Khynnah ki Bay Shimmenta ha kani ka program. Ha kani ka singi la sakilang dokumentary ka Sorkar Jala uba Alexander Elhek ubala long kumu kongsan ka commercial pilot ka kong Minerva Walang ka bala long kum ka sembut kongsan lembat ki psychologist ki lawyer ki bala Ïakren ha kani ka jia kendo lang jong kini ki Khynnah. 8 years later, Lucy and her daughter Annie were waiting outside, requesting the receptionist to grant them the permission to meet the principal. Next. Where's the principal's office? What work do you have here? It's related to the admission of my daughter. Alright, please wait here. Come in. Excuse me, ma'am. Somebody would like to speak to you regarding the admission. Please send them here. All right, you can go. Come in. Hello, how may I help you? Actually, ma'am, me and my daughter have just moved into the city, and I would be delighted if you could allow her to be in your school. Okay, what is your name? Madam, my name is Annie. All right, Annie. How old are you? I am 8 years old. Okay, Annie. Ma'am, can I please ask you a few questions? Of course. Annie, which subjects pique your interest? Hindi and English. Don't you like mathematics? I do like mathematics, but Hindi and English particularly pique my interest. Can you please tell me the table of 5? 5 ones and 5 and 2s and 10, 5 3s and 15. Very good. Ma'am, she's a very smart kid. I would like you to fill the admission form. Kasotar kami jong kari India, kala shim ya kasenjang babiang, hakapol ka babiang ban ay ka jingtip halar ki kamsya le beman ki Khynnah da ka ba la penlong ang ya ka bala tip kum ka Protection of Children from Sexual Offence Act 2012 la nei ka Pokso Act. Bat kani ka ain kalong ka baberking baha kata ka jing penstom ban ay kito ki bale ki kam beman. Kain Pokso, kadai kain ke bertemu, baniada ki Khynnah na baru ki Jingshah le ben hakaliang ka Jingshah bat hakaliang kamet. Dei la ban kali la dei balai don kampat ekan dengan ain. Habala bun haki criminal law hakari. Ila bandon ki wai pat ke Jingshah Henry. Kawai hi kalong bakine ki an kimpat biang. Wala pediang ya ke United Nations ya ke jite halor ko hok ki Khynnah ha ka snam khat khandai pa prau khandai. Bat kari India kade kawai na ki signatories jong kani convention. Kani convention kala ban bha halor ko hok jong ki Khynnah. Henry kari jong ni pat kala simpol kumba ar ko snam. Ban penmi ya kani ka an hado snam ar hajar khat
Ya kandai kal ain la pentrai kam ha uno member khat sau ke bangi tip hajar khat al khat sau torik unai nai lur ke bangi tip kum ke children's parliament but children's day bali baka India ke penmi ya kene ke ain ya kene ke sin mar kene ke ain ke dei ke bekerpang na bentar jo Khynnah tena kata kadau ki make it effective on this 14th of November 2012. Ke school kali ke jingtre kam jong kali ke pokso hari India kam day tang ka an ban yadai ki kam le bin ya ki Khynnah. Ya ka ain pokso amla ban khot ka ain ka balak pura halade. Henry ki tin ku bat ki tup lang bat ki wei pat ki criminal law jong kari. Ke importance ne ka jingdon kam ya ka ne ka ain pokso balak penmi ha ka arajar khat an kadai ha ka por baki mukot duma jong ka Jingshah le ben ki Khynnah ki dam kiu ba Henry inda bila pe nanta kila kam hier kam dia nangi pe ya ki status kadon ki kendon ha be dei ba ka ji dai ki Khynnah an Jingshah le ben bat ki dur basniu ne ha ka parang ni on pornography bat ka babu ya ki kon trei kam ban pen trei kam ya ki ne baro ki Jingshah Jingshah le ben ki Khynnah ki dia habun ki jaka yo ki dia ha ki majan ying jungi ki don ki bajia ha po yi ko sam jungi dan ki bajia ha school dan ha ki public places dakum kini ki jingma ki bemi kala long ka bakongsan ban wan la e ka an kerpang ka bala ban ai ki rukom ka bala ban shinya ban pendunai ki jingbun mungkin ki kamrunan ban pensitom ya ki nong le kam snew kani ka an ka long ka atia ban ai ki rukom bishan hop ka baklain na ka ban ta ki Khynnah ki bala sha le ban ben bat ban pa ya ki jingdon kam jong ka hop ban ji shngan jingki da ka jingdon jong kani ka an ki report case ki lanang kiu ba nama ka ji sia tho jong ki pai ba ka an ki kentup ya ki jing pensitom na benta barok ki Jingshah le ben kita ki de hinan penetrative sexual assault but aggravated penetrative sexual assault ka section mulai jong ka pokso prohibits the disclosure of a child's identity in media reports lada kakak syari bekerpang ni ka special court kam ailat ban penpau ya ka identity jong ki Khynnah ka eagle special features jong kali ka anpat kadai ka way baka ki ang ka gender neutral kim ju pet badai u ne ka Khynnah Henry ka jing yada ka long bet ya ki Khynnah ka Pokso Act is a neutral gender it simply protects children kanai ka wing ya ka way na ki jingduna ka bakraw hababon ki criminal law ki bala penyiper ya usyang bat ka kentay tingila ban ini la ban keli manopat balak ban report yakin ki case ladang yo ikum kene Jingshah ha ke no salang jungi Henry kadai ki kamram junga ba jokki ban shimti bat kin kiai kene ladang yo ikum kene ki jingla baman ni la ban report ki don ki challenge dan ki don ki police outpost hajan ki shnau jungi ki section arbusa arpun real but life jong ka an pokso ki bo ya ki rukom tokit but jing bishal ka balak thau dak ba bo ki jingut but jing don kam jong khala ha rank ki child's best interest haba kren shukang ka pokso at ako ban ben kindiet ro shukang ka ba man nei bilal ilong ba ka Jingshah safe touch kadai good touch but ka bad touch ya ka good touch ni tipung ka safe touch ka Jingshah tu ya ka jing pel ha padeng ka jing kita ka babha bat ka jing kita ka basniu ka long ka bokongsan bahana ka banta ka jing shngan shimet kam tam ya pi ki Khynnah ka jing long trai ka met jong pi dei ban long trai ya ka met om ban aili ya ki wei ya ki no ki bala he lasan bakin pendon kam baklaya ka met jong pi kano ka jing kita ke
ke kamman kadai ke besneu. Kamet jongpi kadai ke jongpi. Wat IT ka hakti jongki wei. Wat ailat yenu panlong tua ya kamet jongpi. Omdon menu badai ban kata IP kada pim kwa ban syakta. Hatu pitip ke kane ka jingta ke besneu. Yo let's say ila experience henry ngintip. Te kadai kamram jungi bantip syapang kane ka bat touch bat kekut touch. Kalau ke besneu lada pipat ke penong ipi. Lada ka jingta jongki wei ka penong ipi. Kalau ke besneu lada don ki bakta IP nak ki benta ke met jongpi. Kamtam nak ki benta ke met pi kawa dak ki swimsuit. Kalau ke besneu nada obrem kita IP hakar kom pensiun si IP. Kalau ke besneu nada ke jingta ke penlong IP ban sneu ting ban sneu lingo. Kalau ke besneu nada obreu penbor IP ban kita aya uneka. Kalau ke besneu nada obreu kerpat banom itu hano nada ongs. Kata kadai ke sign kaba bandai ke babah. Kalau ke besneu lada obrengem ban penong ipi lada pi itu haki bahalor jumpi. My dear children, you can say no even to a handshake if you don't feel comfortable. Wala deng kmi jikpa jumpi kikwa ban kedung ini kisipi lada pi seo bak pim seo comfortable pila ban on em. Kebasnya si kalau badon kirang ba kibala pendam kam bakla ya ka Jingshah ka bapi ahiki kanai kam deitak ki banabar and reka chajia po ying po sam. In English we say it happens behind the closed doors. Kikmi pa kinang hikai kibahayin hasam kidon ka jingkit kli ban hikai ki Khynnah ban penyeper ya ki babaha bat ki besneu. Habang Ïakren syapang kane ka kuttach bat ka battach. Hide barabor ban ang kubaang parang stick to terminologies. Hide ban hikai ki kun jengi yaki benta ka hotmet kumba kede ban long. Hinde ban kala ka kerting na kawis kawai pat. Hande lada ki experience ka abuse kinom tip bakadai ka babakla. Lada hilap ya kidak kum kejing le bam le bah school kedai ka we ne ki sign baki Khynnah ki la sha le baman ne ki la sha abuse kejing pet lingo ne ka bam sya tanat kejing sem jing thia kejing dikti kan san la ne kino kejing kala kejing im jong u ne ka Khynnah tadanda pilap ikun kine ki sign doi shom berkat bat Ïakren bat kikun jumpi leselok bat ki mang bakin itu happy ke ke bakela jai ki Pajiran dulu apa kelai tak keleng sedang juga India lalu sedang keleng juga perseru kata pada itu country yang pada so bandon kata ke basic demokrasi kepada kedorbasan ke demokrasi kepentingan kata is a part of demokrasi ketika parlimen kejongi keberisdang dan rempe apabila berjet yang nono rombasong Ijot di kotanya baru Begin jet ya uta orang wasong jabatan kata gesong nomor begidon the democracy system parliament system demokrasi parliament system itu kepala hikai ingin nado kiman kulong kuma nado endai thai ila don ya kene system gejungi de ila de belum lupa start having a system to the parliament the neighborhood children parliament bagaimana don lupa nadu ke basic kejungi nadu badan tenrai nadu begedam kelung ladon kita ke saudong ke lingua Eropa itu ke dorbar senong
But kumta gidon mata pada ki assembly gidon ki parliament ba kumta tertel. Hindi layo lupa yung basic of the form of democracy. Iladon lupa kasnam ngejungi. Nomor baga dorba strong system. Kapala don hapo kaniga imlang salah ngejungi society ngejungi kelahikai ini yatni ke parliament. Kaya betul kampat bendon hapo parliament. Daga Jingshah si Asing klik kecil Betul ki oman Unsian hajing rumah Na kendek trap Kaman siam katien Kasyadam katit stan Kasuru baman Kaya buat yang al Walal air kajay-jay Kaman siam kalik al Kisnan masyakmat kilayan Dapat Nasabtu na kajing berkat Kasuk kesan, kaspak kejelai Ngabat hayin, bangkran umyas ngapsyo Tangkahala kabarta kakerho Hajaka paiba waklangadon Kajabian kaking kamet karing Syasirnya kajingdom, sasyisian kakring Ngasang lemwer, kumnong pedwer Berkemen kemensian na trong her How drunk na person Ha mobile na kerni Nantip la kaday kamit na kasni School ng Persyo. Teenage adolescence is a transitional phase of growth and development between childhood and adulthood. Adolescent teenage? Kaya kata? Adolescent kaday kapor bagi Khynnah kidan hakagerta chipau haduk kendai kadai kapor hamadai kajinglang samla ba kajinglang kentai kata kemun pila he tamba pipat he pha pidangnet tamba dadit shu. Oh, malas betul. Mentang adan kat saus nem. Kata kemun ngadai ke adolescent. Nak kata email yang ladang ngata lipstick ru ijumai. Ladang ayam pat panganang lek hubung. Ijot ang balik nang menteli. Keluman. Keluman ni kamut kumnya kan. Hakapor bening kelung jadi labu kecil taman panja bat commitment bat pan bam habang tangan. Henry anda nak point kat teenage untuk kat rain kat ar kat sang hadu kat kendai kuntar jajan ila day ban angga shinton bat ban keli jingkeli bat ban klan hagarukam bakam sempang bat ban keli jingkeli ru sha ban le ya kanu kakam
first basic question is a necessity, not a crime. Ben kali jengkali kolong ka badan kam om kasang. Ni kadokot kum ka NCP, kadokot jang ka NCP, ni the jengmut halon kajing bagi Khynnah ke syam ha ke emlang ka salang. Kawai na kajing bangi kadokot jang ka NCP ngila pasyam ben besu ha kajing mo jeng perkat kibai syam kal kilong kini. Kajing Kristen kikam ne bi Ijot ya ki Khynnah. Ke NCP ka trishtam bat bin smoktu bat bin shilor ingi ki Khynnah. Bat bin ya le persya ingi kam sneo. Ka Jingshah le kam pendono tangi ka jingong sapi Ijot ki Khynnah. Hindrai ka penben ya ka jingmot jing perkhan bat ka penhe yaki. Parlo wa ikidao. Kili balay bakar ne ka kampo. Let's see, ikmajingi ilaja ko lagi bapet ya ki TV, ki mobile. Nama kabani ya ile, kabani perkat ile. I don't wanna play this game no more. I don't wanna play it. I don't wanna stay around here no more. I don't wanna stay here like rain on a Monday morning. Like pain that just keeps on going on. Look at our hate, they keep on showing. I don't wanna see that. Look at all the stones they keep on throwing. I don't wanna feel that. Like the sun that will keep on burning. And I used to be so discerning. In my recovery, I'm a soldier at war. I have broken down walls. I designed my recovery. In the sound of the sea, in the oceans of me, I designed my recovery. I'm a soldier at war. I have broken down walls. I designed my recovery. In the sound of the sea, in the oceans of me, I designed my recovery. Keeps on writing.
you.